lada ki go ahead ngan ong ipi ba kan ni ka rai kala dilute ka power jungi ka bomot hi la de ban khang no e ka district council khot ka jongai ka ni ka press conference ka long ha halor ka jingrai jong ka state government menung ka sni cabinet ha ka ba kila shim ka rai ba kin ya shakmat e tu ka notification ka be day bat ka jing pentri kam ya ka CRPC ba ka CPC apo ka state hi barok ka we te nakaliang jongi ka council haka jing sisya hadien ba ngila ya kendu haka tu kesngi haka mrau chief minister ngila ai ya kini ka suggestion nakaliang ka jongi ba ka suggest kani ka drafts suggestion nakaliang ka jongi ka long ba hai tu ikan pin kiba ka state government ka om is pleased to apply the provision of the CPC 1973 to the courts in Meghalaya. Kabamut hang ni kabut ba kani ka CRPC ba ka CPC can apply in the whole state. Ndray na kanyang kajungi ngikwa ba ka state Meghalaya hakan ni notification ka di banda ong excluding the court created under the 6th schedule to the Constitution of India. And this court shall continue to the right powers under para 4 and para 5 of the 6th schedule to the Constitution of India. An exclusive jurisdiction of the District Council Court to hear and try cases between the tribal areas shall not in any way be diluted. Kata ada ke jingmut jongi namar balengi ong ya kani namar kani ka notification hang ni ka pen iba kala apply the whole state. Kabamut habala ong apply the whole state lala ban interpret eka ba kan apply lot ya ki code ki jongi ru kiba de ki village code ladi ki subordinate code bat ki district code what la kila ong hang ni ki ong hang ni ba the district council code shall continue to the right powers under para 4 and 5 of the 6th schedule to the Constitution of India. Henry hagawi pat kaliang kani ka notification ko ong ba kan apply in the whole state. Okay? Tengi ya kani ka banta ngim sultanat. Nakaliang jo ka council hi ngi ya kani ka banta claim da pendan kam ya ini word excluding the code on created under the 6th lada ngi layarai ka si mending hap ani kedu si amba ya mentahi nakaliang ka jonga ngakwa ban pha kani ka message sa state government baka day ban keep and hold shwai kani notification kampat day ban notify kani notification kat bangim pat ya syai bat council dan rela da ki go ahead ngan ong ipi ba kan ni ka rai kala dilute ka power jungi ka bomot hila de ban khang no e ka district council ade ban khang dam no e ka district council ko i kimdan borsho maka notification hi ka ong kumta te ka ong ba la apply in the whole state ngingi kwa ba ka state government kan bu i kan tin excluding the code created by the district council kani ka sensitive issue na so ba nakariang government kam deban rush kanya gani ri kambalong menta te kan sa ktalut ya ka jingsngo jong pai ba kapo ka state iba ko we kata ri ka point ka ba na try ka balong simple ka ba ki pai ba ru kin suthu balai nakariang ka jongi ngi persya ya ka ni ka imposition ya ka ni ka notification in the whole state hoi ni suthu ka state ka government ka don kam ban ai power ya kini ki judicial magistrate ki court ki district session court ki jongki tenrai haga jo ka por pat kim dei ban kata nila yakran ka tuas ni nila la pensuturu yang i ba ong ba kanum kata mo ka statement yo siam ko ong ba kanum kata henrai ka notification pat kalong clear bala impose in the whole state hi kata kan oh si bista ong ba kanum kata ya ki court jongka district council Henry hang ni pat ko ong ba hang jo ko por ba ko ong ba la impose in the whole state kamu da yu kata tapi nakaliang ka sungi ngim tre pan priang ngani notification nama kani ngan ya thu ipi kala ya tekhu ba ka para 53 jo ka 6 schedule ba ka notification ko ong ba kam dei ban apply da ka CRPC ba CPC i kat kum ka para 53 jo ka 6 schedule kat baka notification pat ka ong ba can apply to all courts in Meghalaya. Kaya ba ong all courts in Meghalaya kamot village court, subordinate court, district court.
District Council Kut. Ya, Tragis. kani ka notification ni kala dilute ya ka powers jongki District Council Kut. Kalau nga susi ba lo kini ka banta. Pada kalian ngejungi ngin hap ya keren biang ngan sa lum ya kajing yalang la mende pakai MDC berohat mende keren halo kini kau. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.